Ka jingdawa penkiu tulop da ginoi ka school ha ka jela ka de kamat ka bayai peteng na kisnam sekisnam bat bunsin na jusaki ba ginoi ka ki hab ban mi surok ban penlong jeki ban pen urlong ya ka ni kamat ka sunjuk ginoi ka school sarva shiksha abhiyan SSA ha megalia la ni ka megalia sarva shiksha abhiyan school association MSSASA kalapan bana ban mi syakmat ban ki pai ba la da ka sarkar jela kamla ban pen urlong ya ka ni kamat jingdawa nolor ki wei pat halani shwa ka santrik noitung arjar arwar habai kran bo shlong mil kurwo ka tiar uba Aristotle si rembai president ka association uloong ba ka jingdawa pinkiu tulop ka de kat kum ki kendon ka right to education RT Act uloong ba bonsian ka sarkar ka ong ba ka de ka jira pisa kelum rei ka dai bai ka tulop kat kum ka kam ka balamang pi kan ni ka enhancement jungi kno hikai SSA ngan shupen kan mau kan diat pa ka government of Meghalaya kala enhance ya ka tulop jungi na dos nem arhajar khandriu ma na dos nem arhajar khandriu hi kani ka order ka bakala pen mi haka laitrik jong bunai Oktober arhajar khandriu hi hakani ki enhance ya ka tulop jungi haus nem arhajar khandriu haki ar kategori ma ki train an untrain haka to ka por ma ki train kin yo ya ka jingsiu ka haka LP kin yo khat khanda hajar sa posau but ki untrain kin yo khat lai hajar lai spa lai hosan nang ta ka upper primary category but ki trained teachers kin yo arpeu hajar south spa khandai pulai but ki untrained teachers kin yo khat sa hajar lai spa khandai pawar pi tiadin bala mi kanika notification ki babun na kaliang jongi kinong hika ngimhun ya kane ngimhun ya kane tingila tho biang sa government of Meghalaya ha ka to kapor namar ka bo ya ki criteria bang ha pendep ya ka dilet nang ta ngi haban yo 45% in class 12 kata ka bakan ka kibo ya ki criteria ti babun ki jongi ha to kapor kim pat dep ya ka dilet but 45 kim pat yo ha ka class 12 ti kim long eligible kan ban yo as a trained teachers ka ai ka bang i tho na kaliang to ka sion ni ong ba to ai por ngi arts nem namar ngi sing tho ba ka dilet course ka dai for 2 years ti ai por ngi arts nem bangin pendep ya kini ki criteria par okoi ti hapo jongi tai arts nem ngi bo ka jingkar pat bakin ai biang kalem ka jo ken bo train an untrain ti how 2017 ki ai kat jo yo train lo ki ai khat khandai hajar saposau LP yo untrain lo kumjo hayu piro yo bot tenyan untrain ki ai ar pho hajar sauspa khandai pho lai ti kabon na do ka to kapor hado menta ngisa be ya kanika kani be ka joka kanika tulop ko jongi mo khendiat nga chukwa bing ban pen ma hong ne ba phi kanika jing dawa tulop jongi kino hikai SSA mo ngingi dawa be kat kum ki norms bat ki guidelines jong ka atiang pi ladangi page bat ki wiki category of teachers mo kumbanshu mention for example like ad hoc kadeka lump sum grant mo kabaki ki aisha ki school managing committee jande ha kabai de bat ngi kino hika SSA kani kai per kam de ka lump sum grant tharai piju yo sngew bana kaliang jong education minister badon brom isar lak men rembui bat kumjuru honorable chief minister isar kontar ki sang ma ki ju mention bakade ka lump sum grant ngai am kam de ka lump sum grant kadai baik kila mention specific kadai ka salary but undai tang kata ki sanction baik as per di sanction post pi hame kali yang idon khat hajar san spa sa pawengut both LP an UP ki LP ki don san hajar praspa khat sangun ki UP ki don 3000 new spa ar penyangun te kadai baik ka ki sanction ya ka pisa as per sanction post pi la dai tang ka gran ki am sanction as per post nenem dei kata ka dei ka point number 1 kumang ong men hadin ka jingwan jongka RTR ma te nakaliang jongka state government haka arpho trik jong ubnai August arjara khat ar kala penmi ya ka wei ka office memorandum haka bai dei bat kini ki neighborhood school mo ban identify ya kita ki neighborhood school kat kum ka guidelines jongka RTR te nakaliang jongka state government jongi haka arpho trik jong ubnai August arjar khat ar kum ka office memorandum kala notify yakini ki neighborhood school as per provision of RTR tikai kita ki neighborhood school ma hangni la tho shai ba ki neighborhood RTE school kini ki neighborhood RTE school ki ai ki ba hakani ka category ki de ki government school both LP and UP and SSA school both LP and UP kidai kita ki bahab hakin neighborhood RTE school kamu ladang ai kerteng dakawai ya mentai ngi SSA bat ki government
kini ki government ki badon mentangit ngila ban ai daga wei ka karteng ru kata ka deka RDE school ma ka RDE school tapi la hadin kata poi pat sakawei ka kategori kata ka deka neighborhood government aided school pat kai kita ki hab ki deficit aided ki ad hoc nang ta kinon government board LPN UP poi pat sakawei ka kategori ka balai kata ka neighborhood private school kini ki private unaided school tikai ki mentoi ken ki ba kini ki neighborhood RDE school ki de ban yo hangni la ka de usai hakani kana office memorandum kini ki neighborhood RDE school kabanongkong kajing mentoi kepada de banyo kadai fund teachers salary would be ensured for all government and RDE school piang ni rukuma ong payment la mention by salary la jin bada dega grant on mention hang ni badega grant pensa yo i kajing pair piang ni la ong sai baya ka salary on ensure bade ban penbiang daka government ma number 2 pat kin yo ayaki maintenance grant ki school grant number 3 kin yo ayaka financial support ha ka by day bat ka midday meal ma kila ban ki kitchen bat ki we kin yo ro ayaka free uniforms nang ta kin yo ro ayaki sport grants bat kun ta ta tenalor kata kin yo ya kajing irap akaban chna ayaki toilets both boys and girls ban repair yo ayaki kita kede ki katu kan ni ki banga kwa ban mention ki benefit ki ba kini ki RDE school kita kede government and SSA kede ban yo nang ta kini ki neighborhood government aided school kuma ong mene ki deficit ki ad hoc but ki non government ai ka ching men toy pa ki hang ni la tho sai ba ka existing grant in aids will continue so to am ka jing perang ni ka jong ila ong sai ba is a salary hang ni la ong sai existing grant will be continue kamu kata grant ke ba ju ai na kaliang jung government kata kan continue yakini ki deficit ad hoc but kinon government number 2 kat midday meal rukin yo nang ta ka toilet ka drinking facilities rukin yo kan yarap free textbook rukin yo but ka training yakino hikai rukin kin yo ngam klet ba mention menne ya ka training ru ngi kino hikai singin yo ngachu kwa ban pen ma yo kan ka training mo ladangim dai kita kinong hikai ki ba hap kat kum ka artia wat ka training ru ka government kanom dispute yangi house nam arjar khat lai khat saw ka training DLED yangi la dispute da ka government pi la pak training yangi da ka government kan ma ba ka to kapor ka government kala spend approximate 20 crores ban pak training yangi pi te la dangim dai kita kinong hikai ki ba hap hapok at why government spend a huge amount of money to make us a trained teachers why not namentaki deficit why not namentaki ad hoc why not namentaki non government pi namar kani kadon ka kacing ye pher na kata daw ngi namar ngi hap ha kata ka RDE school ngi yo yek tu ki jingmentoy tentang kata ha ka bai dai per ka salary mo kumang ong manne ngi karukom demand yang ngi ka salary ka pher namar ka norms ka kren shai ba ka salary jong SSA teachers ka dai ban long at par with regular teachers na lor ka tu ka bang ong manne ba ka recruitment yang ngi ka dai ban long on regular basis. Nalor kato wat ka salary ro ka de ban long at par with regular teachers. Pi hadin ka jingwan jong kanik at yak 2010 mo. Kay kabajia nakaliang jong government of India kala frame ya ka RDE rules ya ka model RDE rules. Badia kan ni ka rules kala pak sabar ke jela hapori India. Bakin bisar. Yo don kinu ki rules ki bomia hab ki jela jong ki ya kita on belaban penkela tikai ka baja hastit jongi hakbai dai bat kanika rules bantung yikino hikai bat kum juru ya ka rules ban aya ka salary klem penkela ka ai baban na government of India ka dai be exactly the same bangi yaki ngi dai ban long recruit yang on regular basis bat ka salary ru ka dai at par with regular teachers te hakitu kisnem baki pentiu ya ka tulop jongi kumno ki le ya ka calculation ka baki le ka long kumni pi ka enhancement ka baki le yang 2017 ndai baki shu enhance lump sum kumto kala don daka criteria ka policy ka baki haban follow balai baki haban follow ya kani na marka salary jongi ka dai ban long at par with regular teachers ka norms ka keren tikile kumno yang hangne ki a yang ya ka enhancement hangne ki a yang ya kani ka highest ya kani ka basic pay ka ba kini ki government teachers ki yo ka to kapor 2016 ladang i pay ka basic pay ka ba ki government LP ki yo ka to kapor ki yo khanda hajar aspa te ki UP ki yo khanda hajar aspa kata ka basic pay
tinalor kata ka nakaliang jong ka government kala frame yang hani kala iPad yang isa ka highest rate jong ka DA ka ayangi hadu chispa 9% hakatu kasne tiladangi khenlang ya kani bat kani ka chispa 9% bat ketika basic pay ka poi ka tulop jongi ka calculation ka poi khat khandai hajar sa for lower primary but arpu hajar sa spa khandai pulai for lower primary pi kata ka deka kriteria ka baki ki follow deka lump sum grant to katu ka jung 2016 tinado gitu kisnem hado menta ngi ka nakaliang jong ka government ka claim enhance ka salary jongi house nem 8000 arpo ngi lande wanbo ya ka jingtho mo cha ka government leng ba jong i state project director isar Amros Marak baradian ka to si bontli ki jingtho ngi labo ngi la ya kendo yo education minister badon burom jongi salak menambu ngi le kendo i chief minister ngi la yo ya assurance after assurance hakabai de par ka salary ban enhance ya ka salary jongi try pide yo i hi ba nakaliang jong i honorable education minister isar la mer klak men rumbui ila pen paro lang ba kilar patai ke bor bala ong shai baka demand jong ka Meghalaya SSA School Association ban enhance ya ka salary jong kinong ka SSA kadai ka genuine demand hani ka shongpat ha ka sarkar jela ban bishar namar baka don hapden ka financial crisis pi tenado ka to ka por ka yaj be kata ka examine try pila saki haman laki session laka dai ka budget session ka autumn session ka winter session ka issue jong ki SSA la discuss pe nado ka ni ka regularization bat kumjur ha ka bai dai bat ni ka enhancement of salary pi ki contain ki ba mi now education minister ushu ong bet ba ka demand ka dai ka genuine demand hadela dangi enhance yaki mlaban enhance tang SSA ngi haban pe ad hoc ngi haban pe for teachers and so on and so forth ka ba la mention mo te ka ai ka ba hadu menta menne ha ka jingbo din jungi ya ka file last ngidang ya kendo yo CMR pnyu tring jong banai me uru da ong ba kidang ya walk out ya kan ka file support department pi arjar arpo hadu arjar ko ar dang walk out kalong very surprise kalong walk out si walk out kumban chupen kan mau ba how February 2021 nakaliang jong u education minister ula pakot ya keren yangi how state project director isar Amros Marak kerpang na mentakan ka enhancement of salary tika ai ka bacia how to February arjar arkowe ladang lembak laya ka trik ka de country trik jong bunai February ki kot ingi ban ya keren lengba ka direction jong education minister salah kementerian bu itu hakata ka meeting na kaliang jong state project director isar Amros Marak ilaong yang iba menta na kaliang jong government kala tha yang iban pan kre ya ka proposal bangin pha sapo ka executive committee jong ka simam bangin yo ya approval hadin nang tungin pa siya ka government of India tikat bangin nang le ya kanis wayasya to ngila yasya to kopor mo kataru kade haswa bangin pelong ya program jingi ki kod ikren yangi to ngila yasya tikai baja hadin balakut pan hadin ka ngilabodin bing ya ki file hakim nai April me ngilap penban claim pa ya kataka proposal kana sya reject penban ondala po education department mo tingila persang ban kelina kay kadaba reject ki ong ba na marka change kanika financial norms mo kanika change kanika norms na nakaliang jong ka government of India kal revise bing ya kanika norms ban extend ya kanika scheme SSA for another 5 years with effective from 1st April 2021 tikmud baro ki norms kila change tinamar kini ki norms kila change ngi concentrate shwa ya kaningin sele AP next financial year kabamut 2022 ma tingi botin biang ya kanika 2022 dewara ka jingi kendo jong ngi bar CM kuma ong PR penyetrik jong bunai me nakalian jong i la ong banang work out rapo department tingi ngi yong bakat to kila work out at least they should come out kan with some sort of solution mo la ni ka finding la ni ka facts ka ikabaki lab na kata ka jing work out na kata ka jing examine jongki na kata ka dawngi haka GEC ka bangila syong haka arpsantrik jong brajun ta ka we ka sur unanimously ngila syem ya karai bangin ai por ya government hadu khasantrik jong brajulai ban penurlong ya kini kijing dawa jungi balada kamla ban penurlong gimban singi haban mi biang syasurok bandawa ela ka jong ka pi hakapai dei bat kanika neighborhood school trapikal ma chisin na kaliang jongi honorable education minister badon borom isar la kemen rombui ila mention ba kaba ban regularize ka service jongi no hika SSA hapo Meghalaya kalong ba ngi ngim yahab ya kata ka distance kaba na kaliang jong ka government of India kalabo ma kita ki jing ya jenga jong ki school kan kita ki neighborhood school kamur ka jing ya jenga jong ki school na ka wei ka school sa ka wei ka school wong ngilabon palat ki school ma kata ka ka daw ka bana kaliang jong ai tinga chukwa ban pensai hang ni ba phi hang ni la tho sai ba ya kini ki neighborhood school mo comply with the RTE
Act 2009 and the State RTE Rules 2011 kanika State RTE Rules kabangi tipka Meghalaya right to children to free and compulsory education rule 2011 ma comply ya kane hangni kila adep kren shai bahagani ka PEB minutes ka bakila pha sa government of India jongu 2016 PEB minus ke ba kila pha government of India jong 2016 hang ni kila kan sai ba ya kita ki neighborhood school ki banlong kat kum ki kilometers kum ong menne kat kita ki kilometers ki ba kila bo 1 kilometer for LP 3 kilometers for UP kat kum ka RTE norms but state RTE rules na kali jong government of Meghalaya kala dep notify ya kita ki neighborhood school tika jingkeli menta balai udang kwa biang ban klei biang ya kan ni haba ka government itself kala dep notify lo pa tipen mi biang baki daw kilong kita kiba ka government kala dep notify lupa tingi chekwa ban pensaya ini ba kum kini ki ba pentame la ni ki ba penyalam bakla ya ki inong hikai mo in particular but ya ki nong song ka jala Meghalaya hi barokwe in general ba ngi kerpa ya ka government banang ni sakmat ba ba pikiran ni keno kren bit fax ken ba kanang makanam don keno kata kajing pentame la ni kajing pensutu bakla ya ki nong song po jala Meghalaya par kum juru ingi keno hikai esse